tah ni apa kalau jong ka Raj Bhavan. Ani ka cakasong jolat ka jelah ka baon persemai ki menteri. Pertama jong ka sakat MDA ke baar. Ni de ki pai ba ke babon ke la yang lain sabar jong ka ni ka pelau nak mentaban ya don talang ka ni ka dismai. Bat ka ni ka juga sengiru menteri rang ba du jong ka India undan Ramodi bat wa mecha ke don lang ka ni ka persemai. Ya ka ni karan ngot ke minister jong ka sakat jelah. Ki karan ngot ki kentup ya ki prangot ki minister nak ka NPP arngot nak UDP iwai nak DGP pat iwai pat nak seng HSPDP bat menteri rang ba patma jo ka jela undai ukon rapsan ma ki spangot ki nong kasan jo ki parti ki bafer kata ki nong kasan jo ka seng NPP nong kasan jo ka UDP ki nong kasan jo ka seng BJP nong kasan jo ka seng HSPDP bat ki nong kasan jo ka PDF bat kui de ki parti ki la yang lan sabar jo ka Raj Bhavan nak menta banyo ya sementa na ni man PK ya ka jeng pensmai ya ki menteri ki bathma jong ka sarkar MDA2 kini ki pai ba nadu ka por phasteng khnai beje ki la yang lain lupa sabar jong ka khardap namar ba ka jeng pensmai kan long ha ka por khatwi beje ha ka ban ka liang jong menteri rang badu jong ka India unan Modi bat kamjuru menteri rang kampo iyeng jong ka India amit sa undan lang ha ka ni ka jeng pensmai laban ka hang ni ba ka ni ka sin ka banengkong ban ka liang ki he jong ka sarkar India kinya dan lang ha ka ni ka jeng pensmai ya ka sarkar Meghalaya ka bathmai ka ba layo mantulang ya ka election haka arpunyo trik jong rumpang bat ka jing nyubur pakalong haka atrik jong ubnai leber na man kadong hangne pakaseng NPP kalong ka parti ka biyo bun ki MLA kalayo arpunrungut kaseng UDP kalayo khatwe ngut bat ki parti bat ki yo matsau ka BPP ka HSPDP R BJP R PDF R bat ki independent R ka kongres pakai TMC ki yo marsan